Ngidon kam ban sange ban kedokti ya ki jing bakla jogi khun samla jongi lani ki tu ki bayat lat. Hendai ngidon kam ban keli bakum ka jela ha engi la bakla ha engi la duna ke ai ke bam trikam ha ka jela. Kalong yeng long sam jingi la senjor ha pi bentang ya katan ne kren hok kan mo ngila ai mon haduk atai ki khun. Bubun ki bakwa kam kwa jam. Ya kata ngim la ban len. Don ki boyo don ki bam yo. Don bagi boyo apat ki yo da ka lenti ke bam dei ban yo. Kadon ke jingdo jingkermen ke bakrau la da pimdon ke jingye dei ke be jan bat minister ne bat ki minister mla ban yo e ruem Khemel jon chen no tumai khun jong inum sha na mangi tieng namar kindalai ka dei bitang jingyap bat ajil lada ka khim byang kan ye kan nang bu shibun ki jingma namar kim dei shu kitu ki bam shwa kat kum ka jing yo i ki jungi ba menta ka persang ban apil wat ye kita ki bla nang ki bla start Kublai parlok sa sisen ni piang sngobhai pi sa shakaway pat ke episode jong ka Rynsan Iathir lora pi da forefront media. But hakani ke episode mental sngi jingiakren halor ki khubor jong ka jing pyniasoh ki khun Samla bat ki kynhun kieng atiar. Hatu ki kam Lehnoh kila sedang ban so thiet biang ha ka emlang ka sa lang ka jongi. Ke ai ka bapelong ki khun Samla ban shim ya kani ka senjam. Hatu gadi ka jing ken shngan na kaliang jong sorkar ki bor pulit bat ka emlang kasalang kim dei tangi khana ham saya lani te ki khubor ki bashupur state ki dak kishin ki kdo shata ki jing ki don ki khun samla ki yo i ka jing bamlong tikna ka Lawei ka jongki kadai ka mat ka bakong san ka bangi don kam ban shimkhia namal kadai it is a matter of grave concern Kajing wan biang ki kam Lehnoh, kam day kajing wan biang jong kamenor. Kadai kajing pat jing pra jong kamenta. Kam day kata kajing puson lani kata kajing mau pat ya ke ai ke bala de banja lani ke bala len. Hendrai kadai kajing bishar jing mut lani kajing puson ya kajing long jing man jong kamenta. Kam day tang kawai na gitu kijing ha ka shong suk shong shinga lani kata ka law and order problem. Kadai umau jentut na kabenta ka Lawei jong kajaj Banteidor. Kadai ka jingkeli, bahatu ka emlang ka salang, kadang la na ban ai jingkermen, ban kit ya ka burom ka ijot na kabenta ka Lawei jogi khun samla ka jela miglaya. Kani ka panel kam tmu ban penhun yano, ka jing tmu bah khmat tam hi, kadai ban bu jingkeli, ban pen pau perthai, bat ban perkhat thamai. Sashi singan ong biang ba Kam day bagi kam Lehnoh kila ke embiang kadai kajing sedang jong kajing pinwan doriaka. We need to stop asking what's wrong with our youth. Ngidon kam ban keli what's wrong or what's broken in our state. Ngidon kam ban sange ban kedokti ya ki jing bakla jogi khun samla jongi lani ki tu ki bayat lat. Hendai ngidon kam ban keli bakum ka jela ha engi la bakla ha engi la duna ke ai ke bam trikam ha ka jela gidan kam ru ban keli ba ke ai ke bangi don kam ban le ban wan ra biang ya kata ka jing snow scam ha pedang ki khun samla ki jongi tiki ban yamer jing mut halor ka ni ka mat ki kentop ya saungut ki rio shampang na kitna trikam ba per ki ba kentop ya ikong Patricia Mukhim ibadai i editor jong ka Shillong Times ha ga jo ko poru ibala idei nong seng jong ka Shillong wiker ka badai ka kynhun 3 months ngobha banyele persya i kam Lehnoh ha ka jela ka jongi nang tangi don ye iba Brightstarwell Marbaniang ibalong UMLA jong ka Mawlai constituency ka babaro ngite bakade ka way nakishnong ba ha ka nong ba Shillong ka balamat balaya ling ba shibun kijing na kadaw jong ikam Lehnoh nang ta ngidon ru ya iba Banteidor Lyngdoh ibalong UMLA jong ka Mawkynrew constituency ha ka juko por urang ba ubalamat balaya shibun kijing ha ka ni ka benta Bat ngidon ru ya iba Kharkrang ibalong uhe pulit bala syang that ngakakam bara ka jo por ibalong ru urang ba ubala mat ba ubala shem yakin hijing bara ka jo por inong aiktin jo seng Bharatiya Janata Party ngi priang sngobhai pi syakani ka Rynsan ka jongi bat ngi sabon kublai shibun ka jing plai por ka jong pi banya don benta bat ngi bai kran halor ka ni ka mat ka kongsan bat mas ngau scam bagi jing ai jing mut ki jong pi bagi sembo jong pakhat ki jong pi kin la ban pin wan dori kata ka kong perkhat thamai ka jongi ti shwa bagi nya chakman ngakwa ban biang hang ni ba
Kinyaki jutang bagi nongishin mentakin pin pau mentakasni kinde kinyaki jongki but forefront media kershan lani penrem ya kinyaki jongki. Tingin beteng ya kani ka jingiathir ka jongi mentakasni da ka jingkeli banikong na ka menta iba Kharkrang. Bak nginya keren menta ningkong ngikwa ben pelejimut halor kini ki jinglum jingtip da ki bor pulet lani kita ki intelligence input haga baga DGP hi kala khubor baga don ka jingleit pyniasoh ki khun Samla bagi kynhun kieng atiar. Ti kumungwe naki he pulet ubalamat ubala sakhi ya ka jingmi ka jingklan ba ka jingtlot jong kini kynhun kieng atiar ha ka jala ka jongi hatu sngodai ban ong minta ka kanti pa the threat is real bagi jingma ka don. Keblai Shibun Hewan bat ki member Panelists bidon lang ni. Ngan sim ar benta mo ke benta jong tu ka seng Lehnoh ki peladon menshwa bat bun ki lakut bat kani ka benta. Ka tu ka menshwa that face ka per kani ka bawan benta. Tengam dat tip bah ka iga intelligence input ki yo I'm not privy to that. Tendrai one thing beda pinapit ya kani menta kala compare in the sense ba in the present geopolitical scenario mengi dan mengi. Pindakan mau ka hapor ba kadan ke channel C lane generally kini ba remenshwa. Piga ka target ki long very specific target. Ma kamdan kata ban ong bomb blast kita empat ju asngo hangi. Tani ka ba phla ba 2016 kan mau there was the first bomb blast ka ba dan pa jalpara. Subsequently to that, ngato po ngarang long SP mga, but kalai terik jung benai me arajar Kharkrang, ngiyo ke input ba kidan ki beri bi isan kaman dan lang budak Lawei ki bon ki po border. But kata input ki phone nga new bujim step, but ki ong nga ki ong ba ngi artatien mana mar ki bona ki tiar bi kit, but ki da ong ru ba ngin wan pai biang ju si. Marsen tim tu belong SP menta ba Vivek ketuk poli di SP City junga. Ngafun Vivek I think so we are going to have a bomb blast today in Shillong. And bu naka man ki jaka. Ngibu naka borkha ki jaka hakta kasngi. And hadu ka poi ka complain we officer lu the phone nga ong this is pure harassment. When we travel for 2-3 kilometers ngla cha check. Okay, tengah menut ong EU Marbaniang kata pon pa yokem ini no. Dalam menmiat pada ngiyokem ini kena pon bikilit pai ngiyokem dengan ka snong Mawlai ke badan sebab jangan langkar dem tai ana po kali ki ngiyo atli ki eke but ka kam so trim shu ngiyo ki clay mo mines na po kali ki southly ningila ora ki sport Shillong ki ong ba ngimut ban plan ka we po mat plan bat ka we po khandai lat with God's blessings ngilat kata. Then what I'm trying to say is long pi menta kala per ta kata kom long juki menta di kim dan chu kata ka yu ban ong bchia siat be kala poi ka bomb blast and remember menta ba kamtam pindape po earlier mo kidan ka sanctuary ka hideout juki kidan po Bangladesh te apor kidan ka sarkar barim hadin mo kawan kani ka awami league pada nama ka long pro India ka pha mi lut iki nang tai menta Bangladesh is totally different menta dia anti India and kinle kanu ru ban pen jot ya kan North East India. Ide tai bang sngo ke long ka concern ke jonga kan. Bala da kata poi kata temut kini gibal join yang tu they have no control over the organization. Some other people will have control over the organization. Come tam ISI. That is where concern. Kin sim kabu maki ban panan kam ini kena jungi. Kata kan ka ba kham tieng ka kata. Te kong pat ngan pai shapimo. Kong la dangi paidin kindian show snap ajar at Lawei but ajar at poar ngi ka jing seng jong artli ki kynhun Lehnoh mo Lawei ka de ka Achik National Socialist Council hapo ri lumgaru haus na ajar Lawei but ka National Liberation Council of Nongkendong haus na ajar Mawlai haka bagi pulit ho akila de banyo okemi kinong yang lambat gitu ki dekot jeng gitu ki kynhun ti habang ye pek kum ni kong kum mangan chuban yang mene hatu kini kim de ki dakishin jong ka jingdo jeng kermen jong kun sam lagi jongi ani hatu ka don kakarukom perkat ke jongki mat ke tu ideologi ke barim hatu kala don ke jingkela bat ke ideologi bagi kun sam lama taki lek pyniasoh ila dia bat ki kynhun Lehnoh pi kadon sagawai ka seng ka bakot ila dia Lawei ba pernah Lawei pernah te kamut kadon hi ka jingiakren habreng ki Samla namar ba ka kadon ke jingdo jingkermen ka bakrau yo I kilat ai kam ai jam nganang keli mene
ba kani ka Meghalaya Economic Development Council kadang trikam ne em manu balong chairman namar haga bakut hi ki samla la da ki don kuman ong no ka kam ga jam ga babiang ka income ga babiang don badon por hi bani perkhat ki kam le no kan Nrei haba ki yu I ba kita ki babat ka bor kim don por ban perkhat ki ni ki kim ju don kata ka jingiamir jingmut ban ong tong ini perkhat kumno ban penmi iki kam haki jaka ba pher mu kum balong menta hakni ka sarkar ngiu I to na to ka prime gani katai tang baki babun hi samla ki ong lada phimdon ka jinge dei ka be jan bat minister ne bat ki minister mla ban yo ru em te lada kalung hakni ka kom kito bo pli ki bom tip lenti ki bom don kata ka political pull kila susah sekendong em tang gitu ke banang bakam nang ban keren badon jing ya dei bat ki bahe bahan gitu ke niat syakmat te ka pen kum pi ong pi mene we are a broken society menta te ka jingduk lu kala long haduk kan ni baduk la aduk tasam ubaru spa pedaru ula arus spa palan bat ki kita ki baru spa ru ki dei ki badon hakabor ki ba ngim ju I bahkan don ka filantropi te hapdeng jongi kasi pe kita ta ki we haba ki la arus spa ki sengi ki school ki sengi ki college ki sengi ki health centers hang ne ju don uwe ru ban le kita ki te la da pe kelum hi kumbong iba Kharkrang ngasngoy dei bai ngasngoy hab kata ka jing ong jong I ba kidon kini ki Islamist forces mentamu ki ba la pe Muhammad Yunus ula ong udah khot hi ke China ruban ong ba pet the northeast provides you the communication ka ayu ka jing ki baduna bro khot kan pendap da kan ne ka jingwan jo ka northeast in the so called greater Bangladesh or whatever he wants to call te mangi hang ni ngim don jing perkhat di age phang kita ki ru mo strategic thinking bagi ong so ngam la so thu shu hakanu kurkom mentala dala don kini ki jing yo sngo menta bala mi biang kini ki sing toy la dei bandon em ka jing khot all party conference all party meet bania kren lang ke namar ba ki baro nru phongut ki ba sha elect hang tu ki dei ki ba represent yo pat ba te dei tang gitu ki baron ha ka sarkar ki ba represent yo pat ba ni dei ban kan ma kata ngin nang kren shu kong halor ki jing ep ki samla ki kendu ba Banteidor ngan wan shapi mo ba Bante pila sakhi de lagi jong ki khmat but pi shampang shapang kani ka jing ang nut kani ka nongrim ka ba kini ki kynhun Lehnoh ki don ka por man shwa mo haba pi nu jor bat kini ki por menta begini kynhun thamai ki badang mi lan ni kum gitu ki badang sudah ban ong hne bat kini kena asam lagi beli penyasoh ila di menta hatu ngila ban ong ba karukom perkhat ha pedeng jo kini ki samla menta kala don ke jingkela ha karukom yo I ke jongki bat nak ki daw ki le penyasoh ila di bat kini ki kynhun Lehnoh ta khuli shibon kong Ivan bat kum jo ki parlok Panelists bedan lang ne khuli shibon ba phi lakhot kini kadai ka benta bat kamat ke bakongsan yo ban ya peliu jimot nang ne kai ka bang syukwa ban pen sngoang ni khandian namar kani ka ji kanduk lang jungi pikhat halor kitu ku jingmi apo ki news channel apo ki newspaper but komta social media ter but I DGP ru I khubor ya kata ngi ka wi ka newspaper apo long time ngamut ongkum ni pi lada kum kita ki sedang ban mi biang ti kabaning kong kalong bangin penting kena bak sarkar kan tip ya kan ni kadai ka jing shisha na kam dai lada kadai na kam dai ru ngi haban long ki ba pikir bat ngin long ki ba pen khre ban ya dai kita ki baro hanrei kai ka banga kwa ban ong ne kalong ba kum gini ki news teng lada ngim lapat ya ka jing shisha ngim tip ti kena ladang ngi penhe ngi kran ngi penting ngi pensmit no ya ke jaj benri ka state bro boy kataru kan itu ikan yalam syababakla hanrei ke ipat ka banga nga sngo ni ka bedai bat ka por ka bamenshwa bat menta pila I gidon ki organization ki bami ekini ki senam ki baladap no to ki lakut no bat ban organize ya ka way ka militant group kam dai ka besok
Di na takadaw hang ni ka sa ke HNLC bat nga syagaru ngam detip ba hadu menta kadang don kadang im ki ong kum tamo ten rai kabanga nga ipat hakini kisnam 2000 kum tu kisdang ba ki kena banwan phai no banwan soranda no namar kadon kata kajing sngutu jong ki pat bangi haban phai syake emlang salang ti kam tam mentali kani ka juk AI menta ka juk start ki kena ki latip ya ka an ki tip ya kanun ngatarai bakin le kulmala ne bakin ya ikalenti ka babakla ngatarai kinhaban perkhat bun sin tambah ka ka bang ya don lang ni ngasngo baka badon kami kalong bangin don ya ta jingkit klik kum kinong mikmat ki badon ya jingkit klik ngi penta ki pai ba jong state bat ngin ya kran baka sarkaru bakim dai ban kinsting kum kini ki ibro dai ban shim khia lupa namar phimla ban tip mentangi la ban ong ba don don kai sausan ngut ndri hadin yo kalong pat kai ka ban wan ra yang ya ka ta ka jing jot ka jing pra ka jing snam kum ba pi gitu ki 90s ki 2000 mo kan no ki jing ja ki ba lakta shisha ka jai ban ru ba di ka state ka jongi tinga nga shui tanggawai ka long bai kata ka dei ka ba don kam ba nakaliang ka sarkar nakaliang police department bahkan wat kata ka intelligence output bagiyo ka dei ka ba shisha intelligence report bagiyo ki dei ki ba dei shisha ne kam dei ne sudan ne basuang namar ngani tu ifi ya ki nong persangban le biang ini ki kam kin don bai hanganu no society kam tam gani ka society jongi ka ba he kom ne mo matangila ka population kala jur handai ka nga sul sungo hangapat ka bi imatam bat ka ba triam tam ka jai ben riu jongi ka tourism mata udah drugs kata ada jung penjat ka jai ben riu ka jongi kadai ngin sai kren biang ngin sai poi biang sha drugs pa kam shibet ba brai nga kwa on poi sha phimo ya kani kamat unong yalam jong kaliang persya Dr. Mukul Sangma ulawan ra ulabat bun sin hi ulai kren halor kani ka jing pele ya so khun samla bagi di khun samla ki belanang mula start ki syakini ki kynhun Lehnoh bat utura UMP jong utura ru ula benrap dak baong ba the threat is real mo ti bat kembangan chubagan mau ba ha ubenai rempang mentau snam ru kilami hakilat patai khubor ba ke HNLC link ba ki kor ki bor thamai ke internet Lawei ki khun samlaban pyniasoh la dia berkaseng ti nakaliang jupi hatu pi ba kalong gebren kami ke sarkar ban shimkia ban ban kingsting ya kani ka benta Kubli shibun kong Iban bat yaka forefront ka ba khot subhayanga lengkat lembat ki panelists sya panya thir ya kani ka mat ka bang asngo kolong ka badong kam hadu batata kabang imde ban kingsting haga jing sya kamdei tangka statement ka ba I DGP bamta I ai kan ye antrai ladang kertang dien nadu usnem arpulai the den DGP tu poru ula won lupa marble ka don ka jing persang ban pen KM biang ya ki kam Lehnoh sapo Garu Hills hak tu khubor te kamdei ka ba thamai hak jing sya lada ka sarkar ka ba perkhan kamut in this almost 3 years mata dai kladi ban le bat nga khndiat ngan defer bat I ba Banteidor manong ba mo ngangit scam sisien ba ka DGP kan ai ka tu statement ngan trai pi kanum ai klam da yo ki input ski ba biang mo bat nganong ni por mata ba kani kadai kajing shisha nganum artatien ya kata namar kat ke DGP makan ai ke statement kum tu kamut there's something behind but nakaliang gajongi nakaliang kajonga hiru kum uwei na ki samlarang ba mo kum uwei na ki legislators ke ba upat ba ula benchet kadai ke ba ngihap ban perkhat ba mo namar ba kum ba ong menta ngakubur bat kinong keren ki ba khamat balarangi pej habidi bat ka insurgency le si hakipor ki ba menshwa kan pher bat kani kapor ka bamta kan pher bat ka jing pher le si kan ka ba kham le si banbu ka jing mai ka emlang salang ka jungi ka long ba ka jing pher ka long ba le si lada ka KM biang kan ye kan nang bu shibun ki jing ma namar kim de shu ki tu ki ba menshwa kumbo ma phi menta mo ki ba bun ki ba katkum ka jing yo snow mo katkum ka jing yo ki jungi ba menta
ka prasang ban apil wat ye kita ki bala nang ki bala stat ki bahai jing shangi ki milti ki sama ki bala bang ge jing pulia ka puti ka mut kata ka lat jong ki bakin yo kam kalong ka khambun nei rei menta perkhat pi da ki well educated person ken yach ban shim ye ni sen jam ka baraikut kam dei ka ba pinchudisait shi singi shimit no ban shim kat ye ni ka rai kam dei ka ba suk telada ngila poi hadu kata ka situation ngasngo ba mo dong kam ban perkhat ba kalian dong sarkar kedai ba nginya pai mentaj ke jing mo the real crisis ka ba bona preng jing ngila ban ong ba kedai ke jing bam yo kam yo jam ki khun samla ki jongi ti kindat ngachkwa ban pin kan mau hang ni ke jing kren jong men tu rang ba ke jalau kon ra ki sang ma ka boleh thu ba man lo snem nyo pau hadu pra pau hajar ngut ki khun samla ki rung sha ke jeli wat kam wat jam bat man lo snem ke sarkar ka la ban thau tang kumba khat san spa hadu ar hajar teli ki kam ka bamut kalong tang ar na ka spa kata ka jing pendong kam ki nong wat kam te ke ai ka banjai gitu ki khandai pau pra percent pade ti lada nama lada phile if you do the math lada phile ka jing keng kamut ba bona bleng gitu ki ba klem yo ye gitu ki lat mungkin hawa de ki wei pat ki lat ki ai kita ki lat ki ba ki khon samla jong kin shim ti kong pat ngan chungan sedang na phimo ngan ben biang hatu ka halor ka mental state ngani ka bor prakhat jong ini khun samla ki jong gitu ki bam ki ba ha hatu ka khandai pra percent category mo lada pipe ye ka tu ni kong hatu ngila ban ong ba man usnam nyo pho hadu pra pho hajar kani kam de ka number ka barit ka de ka number ka bahe na kaliang ka jong phi hatu phi tharai kini ki khun samla ki jong ni ki bam don la da kum wei pan kata ngamong la exclude no ka entrepreneurship mo ki bam don la da kum wei pat chei kin like ki khun samla ki jong ni kata ken ka don ka jing ka ba kraw hanga hinga snow kani ka jing kali ka ba khia ba na mar balai entrepreneurship ru phiap don pisa em ban sedang ka kam ga jam ki bopli ki bom don na yeng la jong but ki bom yo alat hiru ban shimlun na bang na mala da pimpat sedang ga ru ka bang kunum ailun te kin phai she ken ten ringin da poi biang she kani ka phang jong ka insurgency militancy kani ka jingking atiar kani pada ru ka penjenjar jing mut na mar balai si sen ba wan biang ka tu ka climate of insecurity ka jing bom su ngan shu tigini ki enterprises ki barit bariaru ki la bandu no namar bala shuya phikan ma ma gitu ki pon du khandai phu khandai phu lai khandai phu frater tel san baje jan met la ya khang dukan ki breu la shu im ha ga jing shep ting ka to le kam ya rap ya ka economic activity ka bakum noru ya economic development jong ka state hiru maka state hi ka dei bandon te ka economic lifeline ka dei bandon kata ka goal kata ka road map le myo ya kata te shuyo tang manhakane ngadang tho tu editorial bala bun palat kane ka kijing ruai kijing tem katno ngut ki dohalia pen penmi hakane ka jella but hatu kadai tang ka tu mo kalat ka mai ka tourism ru mentala da pimpet ba ima ba ka rukom long ka tourism jongi mentala long mass tourism ki breu ki bawan tang siteng sngi la le phai no ka mut ki hotel menta pin na kali hang ni po social hotel ru ka occupancy rate ka long low ba bon ki basulet be station sora ki lawan te kan ja yu ki ni ki batrei ha po ki hotel ki bon ki samla jongi ki batrei ha po ki hotel ha ki homestays e mo la dangim la ban sustain ni activity kan ni ngas no ba ka jing ka up ba yang ite but nga hang ni idon iba Banteidor but iba Kharkrang kini arngut jing sisa ki la dei bandon ha ka sarkar ban ya syong ban ya perkhat ba te ma ini ila ban ai ka jing tip jong kumno garu kom perkhat ka ka the psychological thinking in the mind of a militant iba Kharkrang ila don ha ka police department I mean I have a lot of admiration mo ya but ya kong Claudia namar kini de ki bala tre ba khamat te kini ken de ban shim kini ban ai bor ban ya syong ban perkhat thamai kumno ban le but
ruban pen KM ya ketua Meghalaya Economic Development Council te balai kayap no ngatrai ba bright la dai ban klip ya kanen dalong assembly mentamu nrengi sudon gini ki jat ki institution subu chairman hang tu su seu pisa klem don jingmi pada te mo dengan poi shepi ba Kharkrang kumu he pulet bala shong than dei kumbi ong ikong mene ba kadika lalawan kata kapor kala mendon ke economic crisis ha jela ke jongi dia ba pipet ya kani ke jinglong jingman jong ke jela ke jongi ke jing bitar jongi khun samla ke jongi hatu philaban ong ba kani kam dei shu tang kata ke economic issue kala dei ru ke security threat na ha ke jela ke jongi Pingan ben ong ba ka kani kam le no kan kio hangi because of unemployment kan. I think I defer that kan. Nomor beli pi memang la bun ha mon chang la kem ina. Nong je persang kai la ju apply kam sarkari. Bun bom ju apply. Ino ki bi kam sarkari ju dan ba apply. Tumun basically kam dei ba ki kami okam ki salit tu. Dia sam ki don ki we ki daw ki beli ki poisa khatu pi. Ya indoctrination is there. Tambah hatu kapot indoctrination ban idri ban ini. Kalau ting mata different kind of indoctrination kalau ban dan mata kan. That is where it's dangerous. Pi, mata ban ban ong ba bamyok kam le join le no te I ngam try pi kan poi adu kata stage kan. Tambah mata dia kumbi yang iba mau mata gila sedang mencium segini intellectuals. Te pindapet mata it's very dangerous mata la tapi sedang mencium sebelah nang la start. Utul kajing perkat jung kelap hair then kim long sium tik spy lang rut tu bisa but kitu they will question a lot of things and all and once pila alap indoctrinate iki there's no turning back mo pila I banja killing ke pertai ke mo te ki we dem ne pila mention ki ben ki militant outfit ki bami ki kitu kim dei militant outfit these are dokoit party ngan chuang no idea dokoit party the pi kerteng bedai ki kan move fantasize no long ada yo di kerteng tu nyut trem tam ta kham so bang kham buram gi bri dai demand not ru bri la kham tieng kan te ko wei bengi den pet bha mdan kam ba phim ban you know ban terrorize ki people ki bri jong state ki jongi phim dan kam lai spa house pa ngut 5 people is good enough 5 people is good enough if you start resorting to bomb blasts and I'm telling you lada kum ka tu si mga batay nga pi mane imagine lada ka jaga to what will happen. It'll take us back 10 years back there. Mnumdan du putre one shoot name done by you nothing everything comes to a stop. So it's very dangerous menta that's why tourism ni lakut. Mo te ban long kum ngar defer bi ang ba Banteidor ba DG happen tikna no. I don't think so DG will dare ban permit to contain without substance. Because they ban done something is there. So we have to take this as a cue but ni dai ban sedang ban perkat te kum nu ban ne before long shua bingin pois ke bingin la ban le isu kan kadai kita ba am ka jing ong jong kalong kum ni te ong DG kat DG ban penmi ka to kalong ba lada kidon ki balai lai saungut kilawan phai no te kan penmi news kan peni pat syak perthai imba penting pentrem ka jela bro ko wai te long kum kitu ki ke teng kadon kapor ba ki polis khaban ngap bala de trai da ka kam kai palin da don kam ban penting hapan ya discuss men nama kido kimi ikut khubor kum kita ki kam kidon begin sule da kam lala empat da don kam subuh ban gin da don kam begin splash apa ki newspaper nem tai ke naman da splash newspaper mut philasu thu kalalong general ya baro ki yo berpulih kami ke keren kami ke jingkeli ita long omdai banga ong ba kam dai ringa shus ngau ba polis ka don la ka jong ka benta ban le ngiburo me kata ka jing namar ba pemu Dr. Mukul Sangma, udai former chief minister, udai leader of the opposition, hiu ong te. Kata kamu ngin ken kai no eka jong jong. Ya kata tem dai ngim ong ya kata. Plus kata ko ong menen dai. Kam dai te menta. Ha 2023 ru. Kila don. Kan ya. Te Kemut kadon shalended ken ho. Kadon hi ka jing thmu ken. Kadon ka jing thmu tang ba kumno ban mobilize kumno ban le ban mat kum phi ong hi ma phi kam dei ka pasuk mo ban form me kanu militant outfit. Ting ngan phai byang shpi ba banting mina ikong ikren chapang kani ka jing pulut pen sep kani ka pisa ka ba ka sarkar ka the ban thao ki schemes of pair kin ki programs of pair kwan bu ni ka jing kali mo ka seng ka jong phi ka don ha ka bor menta
Balai ba ka sarkar ka pelut daki kelur ban pelong ki festivals hendrai haduk menta mene balai kam don ka youth employment commission te hatungi don kam ya ka youth employment commission na Marbaniang ni saki ya ka jingjur jong ka jingbam yo kam ha ka jala ka jongi Kadai ka jing shisha bu pi ong fi nga tang ka wei ngamut banong kum ni ka wei dei na ka benta ki unemployed youth ki bangi i ki belanang bela start menta ki bon ki belalong ki ladap master degree ru ki ban syong ye don banyak skuti don banyak kini ki rapido mo ngarang keren ya kan ni ru sin but ka jelapat nak benta ki festival baka pelong fi i kumba pidang i kini ki sengi kadang mi apa newspaper ru ka government ka pelut pisa arfulai kur bat kayo sispa kan kurur kumta Parusan dekat nun. kumta ti mut peniba naka tourism department ko pelong i festival limbaga government kadon ka jingmi ti bara ka jugo porpat ya kata to ba pinong ban le lut sis le ban penhon lut ya baro ti finom la hi henry ki khana pat ki banang ban tem ban put ban ruai ban siau ya kata ru ki bobon ngani tu film dei tan nasor ndong kondong ru bon ki bayo jingarap limbaga tuka program makale sarkar tibat kumta ki entrepreneurship kumba ongi kong ki bobon ki basdang ban sengkam la jong ki bele gini ki food processing ki bele ki bobon ki kam mo handai ka ka banga ngas ngo kalong ba kabadon kam menta kumka bangyap ban khmi ban pet namar ka jala jongi ki bobon tam ki de ki khon samla ti ki khon samla jongi kin le chano la da khlam kam khlam jam kata ka de ka jingkali ka ba khma de Kumpan nuru persen mo gidai Samla. kumtai Naga population. 65 to 70% gini samla ting kai ka badon kam kalong menta bangi haban pai khamat skini ki kon samla jungi kan bayo kumalong menta fi ka jing jot jong jaj ban reu jungi fin sapoi situ benta han rei ngi i bade hangta bat ka ba ad dapat bapli ki samla ki bala anang la start la da ki myo kam ngongi pi ya ban trei da kanu ka kam mele tang ban ri tang kawai ka badon kam tam kalong ka sarkar ka ban wat ki la nanti kai kalat ban ai kam ai jam lani ki ai banwan ra shu iki company lani ki banwan sengkam sengjam ni ki banum kta apat ya ki try muluk bagi yo ban try ban Bat kebadum ketak do Mariang. banum kta ai kamariang kata ka di badan kam ai ngi sutu ho ba ki don shibon tli ki schemes kum ka CM Youth Development Scheme ru ka don ngin ya ka ai ka bangi day ban ai na manai buram ka sarkar ngi day mo ki don ki CM elevate rubon ki ki balayo prime ka bagi ka sarkar kaun ra banyarap ki khun samla hanre ngin phai biang nama ka jingkali mita ka phai biang bai chaki tu ki khun samla ki ba manusnan ki ba mi prap nyo po do prapo ti hatu ka sarkar ka don emi kata ka ki kini ki targeted audience ba kmi ba kini khna ki ba mi ani ki ba myo ai ka to kam kini kin sha pedrong no ha kani ka jai workforce kan Em kawai nga kwa ban ong ni liat mo iban. Kini ki ba ong ki job creation naga CM Elevate bat ki babon ki wei to la adap penmi kum tu la adap ai ki tu ka check ai mentang i hab ban pej pat ka sustainability ru te namar hang ni hangi hinga pej ka long copycat economy la da don i wei i bas dang bakery da i ba kaya ba sa ar yeng hakmat ang tu kin sedang dang ka bakery ngi duna pelat bani perkhat ka bani long kreatif te te sakawai pada ka long ba ka Meghalaya ka don ka tu ka Meghalaya Employment Generation Council kadang don ne ka dang im ne ka layap ne ka tu tinjo sngau syong ai kata ngam ju so shu tu ta daw te hab wat kam tam ma pi bro nak sorka ndai te shu nyaban wat nyaban keling nyaban amang ye don lang ni mo ngi don ka wei ka thong ka long ba in ajing mot sha ka sarkar bakan le i kini namar ka ne ka jingiakren ka jongi ka long naman tapan pan ba ya sti kadai kata ka This is update ni kan. Of course government mo kala la bun sumni kila ale mo kamtam sports department ke mangai kendu bun gitu kena bala yo gold medal de ki ong dak sarkar cha matak la really recognize the sports personality not kan kan CM elevate not here ngang I'll just give an example mo kum CM elevate mo ki IT kali turis ki kena ke don arngut langut kena tu bingia youth kila yo bo pli matat la kamen im tu tendring kamai mi kamai bo pli dan kamai ibu peli nama balai utu turis ulakit lepas dekat kali nanti asam upoi chani penan kami 7 kali
Mendek for a fact kena mengai ibu susat be kali ngom ni kamai nyok kamai terselak lagi hotel li berkon lawan li kali asam. So which means katu gajing demand gajing ni tourist association, but at least tourist Jakarta tourist ki sites long lain yang di kali lokal kan. Long kumno kan Katu gajing demand jong ki mentah kan. With so much of tourists po Shillong ba one ngan ongai pi lit kan do ikti hotel. They're not 100% occupancy. I'm sorry to say that. Kam dai. Marbaniang bagi sa bi po goti, kisim na kali na goti, Shillong mentah po soram sa suban bam dai taka bam ru lai ora la ka jong. So which means literally they spend nothing over here except through plastic waste. So mentah la dangi kwan develop tourism ru develop taru kom ba kin mentoi gi bri jungi te. Kin mentoi gi bri jungi. Ndre mentah of course tourism ki la le ba. Taman ndre ka bakut dah kit lu bona bar te. And poi shi ba pride mo ba ka sin jam ka ban yai ne lan ni ka long term strategy ka ba ka seng VPP ka don lan ni ka la ban ra ban pintik na ban pinbet ya ka ni ka jing ha ka jingwat kam wat jam om tang ki ka sort hindai ki ka long kan dong kum jo ba ka ni ka dei both formal and informal sectors. Pi la dangi kran ya ka jing mo. Tentang wara ngi kran ya ka ni ko ga problem. Habi de bat ka ba I kumba. Ka insurgency section pat kala ban kan ke hang ni to ngi me kran hang no kom ba la kran ni ba Kharkrang mo ndri ka ba ngasngo mo ka bangi dong kam address kalong kan ni bangin pet ken menta mo balik ni problem kami kata kalong bodong kam mo ka bar ngi kran sibu komentar kan ni kalong related ko bang mene pen sara kan ya ikran ya ka ya drugs ka jingi jong drugs menta ni mo kumbang I on record on the floor of the house mo nakalyang jong minister wang ba ha ka tu khubor kumba lailak ngut kidan kinong di drugs nei te pi ngang si ong ini ka wei ka badong kam long ba ka dong kam kalong ba mo unong di undon unong tu undon mo ubali join select no undon nei tambah dari ka bangi dong kam ban address kalong ba kai ka daw ni hab ban wat ya kata hoi nakalyang jongi kum ka parti ngi kum ka parti ngi de ka parti ka barang thamai ngi de ka parti ka barang khlung barang khna tam ngi don hapo ka opposition and ngi don ka vision kum ka parti te ngi show up lano ba upat ba un penkup ingi ya kata ka ikhtiar kan ten dai kumbang ya keren mentahi ngi stu ngi don ka men keren ya ka sarkar because they are at the helm of affairs mo they are responsible dan dai nakalyang jong voice of the people party ngidon ngi susu kumno banle ba kumno ban ya kumno ban deal yikini ki baro mo dai ka jingkli ka bangino ka man kali ni ka long ba balai kita ki badon ka bor kini ki problems you keep on talking ki drugs na do man sha ka don ben ka jing ka employment ka don ben dai what have they done bahadu mentangin ya keren bat ngindang ya keren hiru ya kan ya Kedai. Tambah kini ke jing bom miok kam miok jam te brok we gari hipi. Mdei shoot tang kini ke jela. Ti bentang nginya poish ka we ga bentamo nginya kren kindiat halor kini ki light lagi bentang ngai ba phi mene phila de bia kata hai tu bentang long drugs mo. Light lagi bentang galong kini ke jing bom yok kam yok jam ke jing jelay drugs pat ki kam le no mo. Tiang kwa ban klinik ka kini ka common question la bentang jong phi baro mo. Pias ngo kum no halor kini hatu pis ngo yahap School pis ngau day ban ong ba kadon ka jingya day ha pedeng kini ki lightly hatu pitharai ba drugs udai kata ka jing khang ba ka ban kring yagi khun samla ki bam dan kam dan jam chaki kam le no ban ong kini ki ba take to drugs kan kam da day phina kata ka jing bam yo kam yo jam that could be one of the reasons rai ki bon ki way ki factors ki what should I say reasons why people take to drugs mo ngatharai ladon kamba bania perkhat halor kan neru te what are those reasons man as a lay person ngasitom ba ban sungthu ban shempang what is it that pushes young people to drugs te dadangi don ki psychologist ki bala ban ya thu engi ba these are the reasons 1 2 3 4 tingi laban address em ngatharai as elders in the society as dorbars as government te ka bangas ngukhya palat nakabenta jonga hi as a woman mo as a mother as a grandmother kadai kani ka jing
ayu te ka jing spread jong kane ke HIV AIDS ken Hot. namar bangim don we don't have safe drug use mo Siapa Manipur ngalet ha kitu gisnam adu 98 99 2000 kila don nupai kini ki syringe exchange counters hapo kayo ba jong ki don hang tu ki bread itu syringe barim ki shim de ki syringe thamai. That is one of the ways of preventing HIV. Te hangi padahal dengi ong kumta kena nang penslur syu. Hangi nda ong tang man penon kam kondom lu ki ong penslur ya ka. Your penslur ya ka. Jela jongi he kong kat kum ki stats ken ka maxi kala depan de ba kusni ka ong ba kalong ba kani ke HIV ke badan jela ke jongi kita kish pho hajan gitu. Katu kam day maximum day ke ma baduna ki day ki injecting drug users ke ba ban ong ki sex workers ani ki kini be shong kha para ke jo ga yu kitu ki duna bha ke ba bon ke day ke jing shong kha pathar kum shu ong no ma chu kren no ti nga thai kalong ke ban kam bangin ban safe sex te bangin don safe sex baladang ikran ni kataru ki badon burom kim la ban priang te hai ke ngin kren ni hap kren hi namar pej menta don ar benta hang tu mo. One is bapi la ban yo HIV da ka bapi having sex with anyone mo bam tim ka ba ar pada ka jing pun khun ka jing ar met te ka tu ka khana ka bapli ka bom pat long ready pat long la pun khun no la du no la nang snew shu ka kam ka jam la nang kiu shu ka jing duk ha ka tu ong kala long interconnected barok every it's a vicious cycle kan kade ba bright ke jing snow ka jong Pi nga ngai tang kani ka wei ba kini baro kidon ka jing dei mo ngimla ban len ya kata ho ngimla ban ong bet mo ban ong bet ba ka jing bom yo kam yo jam ka pelong ya ki samla ban ong ba ken di drop so ka nga agree bet I kong ya kata nei tang bangim de ban klet kani ba kani ka long interconnected kadon be ka jing dei mo de at the end of the day nga ngai tang kani mo the problem to all these things dei ka dei be ka jing long ka frustration ka jur ka frustration ha ka bedi bat ki khun samla ki jungi from every aspect from every angle rangi keranya kata mo ka pressure ka jur na baro ki liang ngasi ong ini ko let's come to unemployment mo ngasi ong ini ko wei mo ngai la dia ngadi wei mo ubal amat ya kata ha ka jing tap jam ka jonga nei I was so frustrated mo hoi ngai ngu ublei ba ka por bang anak khna ba ngam padep tang ka bi ngla yo kam in fact I really need mo man support ila dia ban nyarap hiang ha tu por bang sungu hiru wala da de ka kam ngatrai kum fireman tu ka por kani ka ba kersian ya but nga pendep ki jing puli ke jonga da ka ma kersian nang ni nga pendep ki jing pendep ki masters nga pendep ka lo ka jonga nei da ka ba kata ka jing thu ka long ba mo ngan puli kham ha bang adon ka im mo hak tu khubor ka don ka im. And then I've walked throughout my life ban achieve that goal. Ta khubor. Henry kat shablet tap kam mjupoi si seru. Nai. Te kawai ka banga ong ngas thu because I've gone through. Kawai long ne. Ngo ngasi ong kani kawai. Ladang tap kam ladang mi oru nganom sui Ladang tip pan ba utai la ne katai ka bayo nai. They ki kambiang and they deserve. Pi. Nei teng ba pelong frustrated yangi ki babun dai kalong ba nei sometimes the deserving they are not getting katakan ka banang push su ikini kon samna ke jungi kilong frustrated and it contributes to all these things pa meneru ki mi atli tu siti hapo long times la dalong kum ka to ka attitude jong ka sarkar lene jong kitu ki ba tungkam te la kalong kadai bagi samla kin dom that's the way mo I'll just want to add ngekrenya kabidi ba ka unemployment when it comes to government job mo then rai sagawai paru nei it is a fact in fact ngalai kendu iki babon ki kon sama nei pi kidon kita CM 11 kidon taki prime mo henry bun sian pan ubadai hok banyo umyo but bun sian rupan ubamdon connection umyo then that all add up to the frustration. Tengi pet tang menin. Kami ketuka RTI ngasu pet menin ketuka RTI kami habi dia beka maplang konstituensi. Syukran tang atu pet. Mau kat kum ketuka RTI, kat kum kajing keren jong nong wat RTI, batang hai mau plang konstituensi dah.
mo koron ka frustration na kaliang jong ki kontraktor bagi beri ki bayo kontrak yo kam kontrak mentaro di tang kita ki badan khubor bar kita ki parti badan khubor kita ka frustration mentangan itu pi kam long confine tang haki youth nan suong pi mangai kedu opo konsensil jong bandai tang konsensil jong bar ki bawan na keleng wat tang na kiri orang ba they are so frustrated mentah that's why it adds up to all these things Dia kontrak go build them yo. Don par kiba marsnyo tray patray kapisala yo. Te pinong no. Mo. Ba Bante. Nakaliang ko jonga bidai wi bat kani kajing long kajing man jo ki khon samla khamtam ki ba long into drugs mo. Ya kani ani thu ifi kam dai tang nak benta ba ong ba dai kajing jinjar kadai kajing duk kadai jing bom kam kita ki kumbangi akran matan mo babrai ong ke adlut henry ngani thu ifi ki don pat ki beriu ki babet ki babiang ki ba sedang ban kata ayu ni ki wan ga yang babet babiang but kim dai tang baki penjot ya lade pat henry ki bat ki parlok chong kiru ka babon ba kata jing jah po sor mo akran po jiao akran po Mawlai akran po moprem ki le kumno kita di jingja sisamo ki yakini ki parlok pat ki bawan ki longi yang bakham duna mat baro bakwa ban mat namar plai jai berjungi ke ba start ki ba pai kita ka jing ya teneng ru babon udrok sulong kumno ten dalam mat dalam long addicted pat ti filosofu abawan ka yang ka baduk ka jenjar te mdon cakasyo ban i rumlong syu pat bat ke ka ban japat kito ki ba khambet khambeng ki baju peniat ki baju de ki yakini pat ki penkelan nong de pat ki di lang pi ka don ko ka video ka bang dakan mau de snap yu hapo ka ta ka video ngakali ka de hang no ki ong ka de hapo nong stoin uta ubri uba enjak ele de u khami i bagata ka yit na po ki i ud ma ka de ka yit ka bayong fi ka to bat utu dei unong bela pila ban mudur bo unong bela ulanang ban encheck drugs yelade tika ai ka bangi haban kali kai ka daw pelong dukan net kai ka root cause bat kita kinong khai ki ba khai bangi ong ikem singikam tamangi myo apat na du tenrai te te uniu drugs ubawan po ka jela jungi uwan na habangi iman ka por syakam na site po than bawan na po selsyar syakam tamba hang ne pat po sor shilong nang jelai bat ki khana ki ba ngong ipi ki ba ngimpoi perkhat ki bawan na yeng kasem ka badon burom wa ukon ula long addicted to drugs but kawai pat ka bakta mut ka bamyo kam yo jamai kum gitu ki khana ki ba shubala shunya kali shu pi kawai ka broken home ru ka kawai pi lada ki kimi pa kim la ban te la kam shu ki khon la ka jong kimi pa la ka jong don upat ki ba mdon kimi mdon pa ki ba shu trei malumala ki to le ngani thu phi ki ulut dak ni kam Ladang ikren yu drug si ho ni su thu ki bon ki jing ki ba pelong ni ki khun samla jungi bakin shimya kata bakin jam sha kata ka we ka you take ka we ka benta namar ba kumba do bon ki ba ong ba it's a ticking time bomb mo ti ladang im kloy ban te la kami ka ni ka la ban poish ka jing pra jong ka im lang ka salang ka jong ikan ti pi ban syukran dai kari ka besuk hari ban le ka kam ngani tu pi ngap ni tri lang ka im lang salang government police kinong elam snong mangi kinong mi khmat ki badon ni ka jingit khli ki seng bahlang ngap elong lang kumta lada ong lang kumta ngani tu ki balang onum la ki balang balai nga ong kumta namar uni ngani tu pi ulada burung hadu hapo yang shidja mot uni ngani tu ipi ban weng yu uni ngani tu ipi don kam ban yetri lang khlam da tho khlam ya pej party khlam ya pej udai u jaj banriu ayu khlam ya pej seng mot ngap ban yetri lang mot kata ka de ka badon kam tam namar ngai ka ni ka jingma ka ba ap ya ka jaj banriu jungi ladang im la ban te lakam ngani tu ipi ngasung kwa kali tang ka we te kini ki drugs ki bakem prala ka sngin dei ki poi she pada Mat khana nang tu sa ra evidence ba kut na la dep ka case na man tak tak
Telah adab himu. Ani dai kran pang drugs le. Independence act ka don la ka jong ka benta din na ta ka daw. Kisah tang stage po star semen stage dan ke furnace. Ya ngin poi shapi. Ka jing so ka jong. Ke benong ba unemployment may be one of the factors that drugs mo. For the simple reason ba the profit margin is too big. Pi te ka tu bri nama pi hajong long samla em ka poi ka rata te bela that nan pan yeng. La poi ti lai post nam rata kat badan quite scratch paket rapan kami poi jing lai. You know that self you esteem mo. Ang memang is a factor, but it's maybe one of the factors. Kan mau kat bring long meeting snong kan, sen ibe irang ba po jiao hi. Yang yong police department kam judai ban publicize. Kan dia yok kem drugs tu ka yok aspa san program ka ong keni song don repon ju pulak. Ka tu long mo pi pen encourage ni kena samna jungi. Long tu la speed thing tu tap pla la long la. 50-60 likes. Long he has got a point kan in this, he's got a point. And you see, let us not confuse happening drug ni penyaji drugs but consumer. Pi tu penyaji drugs yala dia ulah minum di te. We have come across a lot of people. Yala dia di. Ngan kan mau si sen me kami we ulah he utama. Kawan ka kami po office nga kam no. Kong sir pi kam ni kun jang judi drugs te. Sudi. Tong you kan den kam ha tuli bade. Do you know like that? They will confuse you to consumer but you to bade. U consumer to bapli he's nowhere. Tu mlakut ke jing MJU. Then what we have to target you they new bade. Peddler kan. Peddler he kan. Ngadang imen ne khasi nang Bidang yok kem police tu. Every day. Man kasngi. East Giant Hills uto man kasi. Man kasngi siya kaya. Semula dah syakam. Karut rugi tip himo. It's Manipur and so on. Tip lot. Te ngan poi biang si iba bantai mo nado man ne ngilay yo snow but like ngilay sha skori ka jingiakren jungi ko panelists ka jong pi hagaba ki ong ba ho ngim day ban shim sting ya kan ka benta ka bay day ka jing pyniasoh ki khun samla kynhun kieng atiar ti ato phi phim snow day ba kala day ka por ngi ba ngi don kam ban tem ya ka ding shwa ba kan bam do ngi kum ka jai Ibankyntiew ti ato phi ka don kam ne em ka sarkar ba kan wan ra ka ta emergency response kan ni ka yute ka plan ka ba mi bingilaan bu kendai post ni banyak thir balon ke benta ban wat ya kalenti nang ni syakmat ke bangi dan kamen le kata ka diga jung shisha atrai ka diga nge shong kom ni ru ka dei nang ne ka message ban le ka tai atrai nge stunat don langkong Patricia hang ne mo bagi ba brai kom family ba Kharkrang ibla long experience ba SP berem pi ka ba message ke bangin le bangin ra ban nak lang jong aru kalong baya ka ni ka jingiakren ni ka topik ka banikong nyim dei ban khen sting yo kajaha ngin sa ong ba long la hoi kadut tifin la isu te tin rei kai ka badon kam ka long ba mentangin ra ka message ba jingiakren ba ka sarkar ka dei ban take seriously ya kan ka issue but don kam ban penbet ban jingiakren ban khot iki badei ban khot ban jingiakren but khnang ba ente la kam na du menta lada phi ong le hadin lani kam bai lai daladir ka por la sha ka ik banja mut nga ngobet ba don bok ba fi khot ya kan ni ka jingiakren bat ngila iya po newspaper kum to nakaliang well la punmi henry ngatharai ba nakaliang ka sarkar ya kan ni ka benta ka kham shong klikti bat kalale ka badon kam tang ba ngin pentik na ba nang ni ngan ra ka message ban kren yo home minister yo CM ba kinle ya kan ni ka benta mrei ban khan sting namar ong pi kat kan ni ka jinglong ka jingman ka state jongi menta kala dei ka wi ka state ka ba pau po north east lada ngi baklang ong pingin phaidin biang sipo kat san snap mut kata ka dei ka ba ngi haban perkhat namar bangi long responsible ngi e jala ka jong ka state ngi la ka jong kari wa jai Ibankyntiew ngi haban sim khia ai ka ni ka benta ngasngo ka dei ka don ka man sya tang ka wi kan hi ka ba khama ai mata of course maybe far fetch mo kala maybe kala num poi du tama one thing ngi hap pentikna kan but we should not have narco terrorism like is dang mendon ni ka tu le ni dan kata le finum la ban. Then I'm telling you that we have gone. As it is menta pindin pete kan ka rukom rong drugs support state ke jungi kan. Sometimes kan sungu tu kalau along gum ka pre-plan ban penjot ini ka state ke jungi. Syakem ka turu ka ta kan wan si wan ke drugs.
So, you never know. Some sinister mind na sabar say was kuat penjat in the state. You never know. Namang irit kejat benrio jungi karir. Namar target ru ki Samla te. Target ni Samla. Target Maganu jat benrio terus Samla pula ajat ni tu jat benrio. Ngai la sikran ni kan ni. Ngai ong baik ngai udrok sebet. Bau dei baik kathma ka bajar-jar ka jat benrio ka bamdei mentah. Ka bala. Mo well planned whoever kita kiba you kan. Namar ba ngai ong ini ni unu khna la ne khna ni ke bangot hau drop so buon sen ki belong vulnerable bhai di khna khat sao khat san snem dei dei hai ipor bagi dang dong kam ba plate jumut la kalong ha pule puthi ni kanu dei once ping up hau drugs nei ba pin mi no drugs ka ba e then their whole career gone mo te ngasi ong ini kan ong ateng teng pi ong mo tangi bala bam kuai hau ong ban e kuai se dan jaram tong kuai mikran yu drugs lai hey te ka kata ya ka career jong khna te perkhat kum ka jat mriu ngi ka jat mriu kum ong I ba Kharkrang mo I totally agree ka jat mriu jong ka barin nei te lada ki bun ki khna jong ki bangop hau drugs mo ki bun na pleng juki ha sha ki bade ban long doctor ki bade ban long engineer ki ban long mo nei because of this pan that whole generation. Tilara kadai siya kata lailak tengmut la dai 10% of population tu. I Kadai mean if that statistic is correct, Yes. 10% of It population. is correct and it may be more actually. Makato dimension senam ki present dei. Mengingi tang gini giba inject surok itu tik baduk ki ai. Dia berspar babun ha. Are Berjar-jar kita. kita lele gidon gi rave parties and all that. Drugs nei udah perlok lon berspa baduk bestat ba Everyone can kelas can ye. Berspar ulan buri. Tu beli baduk tu dung buat surok umdan jaka. Em bodok balap no nomor ba ngong ifi kawai kadai ba. Ubadok utu teh. Ula ban syak kem no ni kena tu di body drugs. Kum talap pi. Nama bodok tumban si umyo teh. Perhat pi. Hapok laban ya tu bahayang jonga. Ukhiu sentiu na baru ya tu teh. Hadu ukhiu sentiu ru kalap poi ka. Berspar dalam nakam tu. Hako constituency jonga ki breu ngani tu fi menta dang suja. Ki mot ki ong bagi likai siapa sentung. Hashtag lenti ki rung hawai ga snong mausir. Ki rung ki prong ya ga yeng. Tama ki digi kena nang ni na Mawkynrew ba na nong ra kla syakam. Kita mag digi kena di drugs. Tu perkhat pi syaru sya. Menta tem kenshu pi tang Kala yo. Ki ong so thi da ong boleh pi rung da lap ya ki ba la penting kena bagi di kini ki ba prong ni ga yeng la i ga number kali jong ki. Henry ki ong em bangi mut ban likai syathi. Henry ka ditang ka daw. Henry ka jingmut jong ki ka long ba hang no bi ikan ja ai man singi man bar. Syanong kondong long ba ki le chalum sya li lingkha mo ka yeng tu ki la ki yo rung. Kum kita ki digi ki. Long yeng lah sam jingi la sunjor ha pi mentang. Ya kata ni keren hok kan mo. Ya kata ni keren hok. Cica I mean ngila aimon haduk katai ki khun. I mean through experience mingi kendu te. As ngarang kan ma wi si mingi ok kem mingi kena katsan kan terus nam. Arbejim step. Ti ngi search kali juki lap khat prahajar. Ngai la khen be la de ni ki lu awan tu sei. Yong ai parents bagi ai te kimi kpa. Tong ngi dan sino kile jingleit. Tingi phone ki parents ki kim dan apa shlong. Kadika sikha jong wi ni ti khna te kimi kpa ki ai ki 10,000 ban kum ta ban le birthday. I mean I was shocked. Kata pisah mengiok mengi batam. Teman-teman kena kimi kpa nan kena itu khna du jot le sai. So these are the things we have failed from every aspect. We have failed from every aspect. We have Nganang mut ban ai jingmut ye iban. La da long lele te la dai ban don iwe Samla hang ni te ban keren. Lambat ngim snap te ki Samla. Ngim tip ke ka jing dukha jong ki ke ka jing pisah jong ki. We don't sit with them no. Bun sen ngi shue judge ki. Nre I think menta ka por la poi bangkan don ka empathetic kind of relationship bangin ngap te na kiru ke ka bop pen so dom ye ki ke ka bop pen so si ye ki ke ka bop ting habis ngap ngana kun mau kan porba yu mchuan man kini ki bahas ki don police bazar tingi mun ong ban de khat ar bejil adi ben khang idan kena Samla ki wan sia so bahasa sarwanum khang namar bang padap long ki kwan chong do ar bejil lai beji te lada pi khang no ko tu dingin sa poi sa surok sa poi ru ra surok you know these are the points can have yo ti points ki ru bangin ngap to which means ba shalong ni don kam ta ka jakan ta kena Samla na Marbalai mdon Jakarta hang ni ngape ya po Vietnam pada
apa deng sor ki don gini ki jaka plang ba he ba ki parks ke syong hang tu ke keren ke tu khana long open phi hang ni he don jaka darung tu hapo pot slik ru hap siu dok pisa tom le mo tang jing siu pisa tang balong ba มันเมียไปตำลง Siya ang ni. Ta poi pur surok ro hap siu sa. แต่มาลองดันกำเต้นมันไตขนาดสำลา they need a place hot they need recreation they need a place Tingi ngilaya poi tat sya kabakut jong ni ka jingiatir ka jong imo. But shwa bangin ban penkut di shukwa yaki ni ki open yaki closing remarks mo. Ti nga shukwa ban biang hini benta mo. Bakum ka jelang ni don kam yaki data ki ba paka ki ba pura kum ba ikong ilam bunsi la ju mention ya kan ni mo la ju yai ban nak kapor ba ka jela ju ka duna ba ha kai liang ki data si ai mo ni don kam kita kham tam ka bai de khun samla ju ni ban tip tik na she ai ki don ke ai ka kam ka ba ki don ke ai ka kam ka ba ki le kum ta ta tika jing kali kan le nak bantai ba bright ba iba Banteidor nama bro no PD MLA and shani ka sedang nok dorbar ting skwa ban kali hatu kum kinong mikmat pindit ra ikan ni kamat ha ka yeng dorbar menta ganti Kata te 100%. hiyo hi try man keren Boleh mio. Ngade MLA tengah. Ngalong minister ka jenjar. Ngalong MLA fitip kata ka rule of procedure business. Kondok pidon kaliang sorka Kam lelai. Kam don kanu ka jingkhang. Pikan mau ngatharai ha ka way ka session ngalakren sipang drugs ngalakren ba. Kadon ka motion. Ka bang ngalayo ban keren ba ban pensngo ba ka jing I shirkhai jing jot jung ki khun samla ke jongi ngalakren ya kata. Dia kaju ngani tu ipi ka bang aku abanong ipi ni hapo house ngidon kamban pensngo shiboni ki ni. Ba arpat bagin ra ikani ka khubor na ka benta bangin long ki ba pikir ban don kilat jinga dalupa yo kajab yang kata ka jingja kumbangi keren mene. Bat kawai dengan syukur paru ya ikong Patricia hang ni mo kong sngobha ha ka editor kolom ka bapito na kapor hapo ka shalong time kumbangi I menta pila sedang banto da kasiru hapo mo forbat u unong sanjma don kam na kapor but ya kani ka topik ba menta singiru da pila banto lai kan nang bahas syukur pat nomor beliau kani ka long ba babun ngani tu ipi ho menta ka pertai social media buon balabat smartphone but don pat ngani tu ipi kiri orang ba don pat gibriu ki berang sutanat du menta ban puli kot khubor khoi nakarpat ifi kata mo ba bright Nakaliang ka jonga bat nakaliang ka jongi kum ka parti ha jisha kam de kasin ka beningkong ha ka de ka kenti bam taru ngila bu tamasulong tip ngin ka song mo ngiyo na miyo kalat kan ten de ngila de bris nakaliang ka jonga parti ngila de bris na kapor ha bi de bat kanika issue kan bat ngin nang le ya kata kule ba kong mo Shlong wike kade kawai na kinuksa ka papin ka bor jong pa ba mo habaw yeng teli panyle bersya ikanu kam ka bisniu ti kong hadu ka nu kolong banan kam ya kilat patai ka bor ki kynhun 3 months ngobha ki balang ki jatnyam ba per ki nyawan lang ha ka ju ka Rynsan ban perkhat thamai kumno bangila ban pinbet ya ni ka jing kabakong san ha kani ki imlang sa lang jongi ka long ba gini teli te namar kajing teli ka long ba tam ha kani ki imlang sa lang jongi bangi la syia ben tan ni la syia kho tan ni wat tan ki differences ngim ju pet ya ki similarities ki bangi ya face mentam dei te hanga hi simet ngasngo kani ke generation jonga bat kebahadian jonga ngila feel bahai ya ki bopli samla na kata kadau ngong don kam hi ban sngap ya kite knang ban la ban heal ya ka tu ka problem ken ngi hab ban tip na du tan rai kumno ban heal ya ka ken long kumbule diagnosis doktor mo ndre ngin syua assume mangi badai na kajing bom yo kam dei na kata ru ngam sngo ya hab samla udon la ka jong jing nga ngap iki kseu la jong te smuthu kan la da ngap yaki klem da bishar yaki man ngila along judgmental palat phi na te ngim dei shu ban long kum tu ngi dei ban ai lat yaki te bakin pliu kade kata ba Kharkrang kum dukhat larang ba mo ha ka seng BJP ke ai ka jing ai jing bu ka jong phi hatu ka long ka por la de ya ki rangba om tang jong ka seng
BJP Ray jong barok kiseng. Bakinya syong lang kinya peliu jing mut lang. Banum dan kata ke jing semua ya per seng hang ni hang tai. Ban ya berkat takaway ke jing mut kumno bangin penbet ya kan ke jing ye. Nah kalian jungi di mau kan ladakan kenu baka government kalian babahan. We always there to appreciate kan. Di ladakan kenu bagi may perhaps na VPP ladakan kenu bagi we taken. It's not that bengi ong over kren VPP ba mayadai ba ngin benbek katangim. We don't believe in that kind of politics kan. We have to take a positive side. Here then my suggestion is kan, the government please start looking high jaka belong labor intensive. Kanu ba pi wara chani wara belong labor intensive. Nganchu example pi mata kum private security agency. Mata ngi sha ya gitu gi private security agency bon wan na sabar ki tender hang ni mata ligala le be ka online tendering ki wan gitu bana ba na Assam na Kolkata na ini ki wara chani ketua one private security girang I come as ngun kita kira bagi beri mana bar and they, without it not even a trading district council trading license kita don't do the tenders are accepted. Here's where the government should come in there. Government should come in bahawa you know they don't trading license give preference gi locals nang ni lara pikwa ban tender ni tama gi beri jung pigi ding locals mentala lara gi kumini jai kam ring mai khna jungi tin nai sa kam yu kata and lara mentala government ka wan community CM elevate ki keiru go right up to the last mile kan. Mentah pinjau ai kali ubri mentah kamai di umla. That makes no sense kan. Whatever government policy ke bahawa go to the last mile tu. And namar nganong IP threat of drugs is real and I'm telling you it is not only doubling, it is compounding. It's compounding. Tu ladang ngimla ben le kan I'm telling you dangerous. Kawai ka bang akwa ban ong mo kalong ba mo. Hakawai ni ki program habi dibat kum kani kan. Jong ka government ngala keren hang ta. Bang ong kabaning kong hi kalong ba idong kam man i ka seriousness na go government mo tada go government kalong serious ngang ong ngari aklo ban ai kati kamon and everybody should come in mo tang but the first thing first is idi ban i to ka seriousness na kalang government kan long for example ngala kren po assembly kaniru hata forum lo kren hi ong pe japi bat ka bat u yeshim udrox mo ni ngapet apo Tripura I can see that the government is serious. No, but government hapo Tripura kali amno every district ni ka wara ya ka rehab center but kala sanction ka amount ka about 20 crores in every district and apart from that hapo ka state capital ka don ka center away but hang taru kila on mark ado more than 100 crores then gi ikan kata ka seriousness jongka government mo ban deal ba kani problem kan komentar ko mangi phai hang ni hangi hai pi so snai gi break bon nakalong yang baduk ba ndon kalat kalenti te menta ban sukli man ong ba government they have done so many things limba kani ni finda pet pan teng gi claim bagi ajing rap ya kani for example ajing rap ka san care mo ajing rap ya tai ban claim pat kum bakile maki te are nang lai kendu katu kani ki institutions ngakli ki ajing rap ya no government ba silak tingka are with 1 lakh rupees and then you claim as if you have done mo then you don't come pi ban long ka seriousness na kalang government kan what's the way ba bright manage pang frustration the youth kan there's one thing there kam tam katu kan you know like kumta recruitment for government departments really let it be transparent. I can see the difference apor ba ka police mensyua kam padon transparent recruitment policy but hadin menta I can see a lot of difference. Ngan kenapa pergi lihat nengkong a transparent recruitment policy. Kila adon gini ki NGOs bila show up hang nu bakla kan, hang nu benlap ben kedokti ultimately klamla. It was too perfect. Then they menta kat bami kam tu lak mi result, klak mi be jeng kentok khubor. Put something you that is where frustrated. Nah, I totally agree with Ong Bak Brian. Menta larang adu ngah kam ta mengetip pi kambit mani ngah. I klak di ke jeng sini bok jeng orang kelam pencistom. Tani ke long frustrated kalau latang I'm better than you dalam hiok Peter. Ketu jing ke letter ke mi menera po long time stru. Ketu kapan patang nak jing thok jing ti khna ru. Kapan isai ho i ke jing long bitar kan jing ti khna. Nang ta kim yo lat pada ban ban le kum no ru pi namat ki dang don kontrak dang tu. Te sabe no. Kede ke jing. Ini kanu mong tang ki kam. Dekade siam elevate ru make it transparent. Kanu ru te have it transparent. Kede kata.
But kawai de kawai mo ndiat shwa ban penkot kawai ka kam ka jam kawai ban ka kam ka jam pi kibabun ki bakwa kam kwa jam ya kata ngim la ban len dan ki bayo dan ki bam yo dan bagi bayo apat ki yo da ka lenti ka bam dai ban yo tin dala yo da ka lenti bam dai ban yo ngani thu ifi kwa ta kwa kam dala yo la thaj pat ban litrai khat ar shibuje nama bale yu namar nga hadap siu te ten rengi ya kan dia ke bentangan itu ifi kedai kawai pengasih keren por wanang long minster ngan itu ifi ki bawan sanganas apo na sports department po agriculture ki don ki possible like ngong interview kedai ban long baik tho exam kedai ban long baik free and fair pi wan sanga mut la bakala don fi ki bawan ong ingin yarap ifi kumta ba ngong ngan itu ifi ngakren lada pi don pisah ban ai nga beli fi ko akam ayu badang duna pi try business no fi don pisah te pi mut kan ngan itu fi kedai kawai ru bangi hab ban keren bangi hab kan ni kedai ban change ka mindset jongi beriu jongi namar ba kumbalong mentangan itu ifi ki bam kwa ban long ni kai ru ki long no kai namar boli la pas la nang ba start don kam apply la apply ka lai pos bagi nang start ki yo tama kam dei ka hobi jong ki kamuan na lu na man sim te dei na ta ka daw ba men chua ni yo ki nong kai belong quality khubor ba men chua han rei mentangan itu ifi ngambeng i don sisa tăng bang ông phi ban si ka ban chu xiong yeng ta dang la ba ngai kai rong phi menta ba kalong me phi menta mdei ba phi jet ma phi ka kam ka jet ka kam phi ka ba yo phi ban tre mo that's number 1 to number 2 nei long khndiat mo ma ri poi yu phi ho ngi ong ban change ka mindset jong ki brio nei handai ngim dei ban klat ka ni ko wei ka mindset jong ki brio nei ka ka system ko long ki mo ko menta balik ki brio ki dong kam kadang don be ka tu ka mindset ta mar nga encounter ba ngit mo mapi ne mengiru at least ngi encounter ba kibrio nei kin la thap kam ki wan changi ha wan changi de ban ba ngi thap kam ya rap mo pen keren dei balai garung ta because of the system bagalong ta we have to kata create system kom dei bementa pat ini system kom la that's what adu mencuat adu menta kan throughout adu menta we have to change the system kan ba kibrio nei menta la ngiong kan mo ini ban ora ka system ka ba kibrio la thap kam dei kim dong kan numrung ta banlet chu tau ta ka but you just need to perform ko belong fair and square start kilang yo mentau beri pada central government office umlek nare asnis tau pun krea be la dia boleh kot du tiak du dem ba kan ketua long transparent dan that is where kan song te kan no recruitment please make it mentang la don kam kata lo ban dalong kum ni ru ni first state jongki khna ru ni kan kam du nan dia nama kalong fair and square ngi hon ba dei si sau yo tin rei ko menta bo ngi fi shafi ru kiwan Sam kaduna happy youth results happy nation no em kaduna palat ka culture of protest mo hangni hangi very silent shua keren gum tu shua tho sithi ki bon ki brave they try to shoot the gun from our shoulders no kalong kum ni kan kong te kadi kata ko we ya ki khon la jong ong song hayeng ya ki wei pat ki khon yong khe tur chamat phran ki kum kata ke jing ja kala ja te Kemel John chen no tumai khon le jong inum sha na mangi tieng namar pindalet kadai bitang jing hap bad ajel te belingan pha khon le jong kidi ki ngin tu pi bangi hap ban change hadu ka system hadu ka mindset hadu ka perkhat perdan ka bakan rung that's why it's very important for assembly session to come jong la lengkap tu lah dengan session ni tapi ban clean itu ki ada besar committee ta ngi si ong long session ting gi ong ma pa assembly tan da dong kam will extend hadu steng miet no nei ong am dong kam the more the number of days the more you can help the government accountable and you can take up issues through question hour and then hadian jong katu kawan so you can take up mo ki 0 hour nei the more the number the more you can take then rei ha don tang saus ngi kum belong menta ya kai ngila ya la bola jen syabah ke agenda iman no kata kari bos tenat belong interesting te long interesting how ngi yo banya sam ye shubun ki sembo perkat kan but ngi sngo kuslai mo ngi kuslai men sim ngi kuslai jumot haba ngi snap ya ki jing kren ki ba kren Jepang ki jing ba ki jing ma ka ba ngi la ka jo ko poru ngi yo men sim haba ngi snap ki rio champang ki kren ki ai ki sam ya kita ki jing ai jing mut ki jong ki kum no ban pen bet ya kan ki jing tinggal squad pen kren kindiat hang ni ba kumba ki lapen pau ki nong yeshmenta balada ki snat trikam jongi ki klem ki khun samla jongi kin wat da ki wei ki lenti ba kin lat na kan ki jing sha telem ka kam le no ka de ka wei
ke jingker ni ke di sekawai pan henry ke bakam itriam bat kam ima bani kini ke di ke jing sngap jar ke jongi kum ka im lang kasalang ti sa shi sien kwa ban biang hang ni ku bi ong ikong pat ru mane yong ba ni don kam ban sange ban kedok ti khun samla ki jongi ki khun samla jongi kim de ki jing the youth are not the problem ke jing kali mata ka long bangin phai khmat sha ki badai pej mo kini ki stakeholders ke jongi kum nungin le ban yo biang kata jing shania jongi khun samla ki jongi ban pentik na ba ka Lawei ke jongi ke long ba pranai ti sa shi sen pat ngakwa ban ai khuble ya ki panelists ki jongi ikong pat iba bright iba Banteidor iba Kharkrang ke jing pelat pol ke jong pi but ikermen ba kini ki simbo perkhat ki jing ai jing mut ki jong pi kin la ban ai jing men toy bobun balang but bakin la ru ban kham tam ki tu ki bri ki bran ki babat yola kam senshar bakin la ban pentre kam la ni ban pen wan dor thamai kata ka san perkhat thamai mo ti parlok katung ilapoi shkapakut jangkani ke jingiathir ke jingi metas ni tak hadu ini kindu biang pi hakawai pat kapor pat dakawai pat ka topik ngadi Ibankyntiew Mawrie nak mentau for front media kublai kapor jong pi barok